Prime Star jongka Israel Benjamin Netanyahu ulong baka bor sencar ha Iran kalajan klem kalajan prah ka bor sencar ha Iran nrei ka jing ledan bor jongka sorkar Iran ban peniap ya ki rupat ba ki bayaki persya ya ka sorkar kane kala penbitar ya kiri ka klan bor jongka partai kum ka US berka Israel ka jing peniap na phang jong ka sorkar Iran ya ki pajba na ki kalapan ken ya ka human right bat ngarakwa bagane ka thma US Israel percaya ke Iran kan kutno namar ki mensim ki koridor ha Middle East kila jab laki-laka te kermen bagane ka thma US Israel percaya ke Iran kan kutno. Hello para bro ki baju Christian bhai ya kan ka YouTube channel ka junga ni koni siapa yang ai kublai pi baru ki parlok ki baju Christian rarba ya kan ka YouTube channel ka junga ngai kublai ru ya ki baju persan ki baju kentho bat ki baju kran ben yang ana ka poris ka por ngai kublai ban ngapeng so bhai pi baru ya kan ka video de ha kan ka video ngan pensai pi ya ka jingsha halor ka jingyap jongki he sarkar jongka Iran sipun ba ha ka jing tharbom ka US bat ka Israel nadu ba ka US bat ka Israel kala lejir thma ya ka Iran haka arfatrik ubnai rempang arjar arpunreu kumta hadumta ka jingyap jengki he sarkar ha Iran kala pun ba ubaningkong ubayap haka jing tharbom ka US bat ka Israel udai gun nonyalam baklidu jongari Iran Ayatollah Ali Khamenei nalor Ayatollah Ali Khamenei sipun ba ki he sipai bat ki he sarkar jongka Iran kila yap haka jing tharbom jongka US bat ka Israel lo ba kalok jong Ayatollah Ali Khamenei ka khun jong upasakurim jong badu khun kse jong kila yap haka jing tharbom ka US bat ka Israel uba simti kum un noelam uba spor jongka Iran uba kerteng Ali Reza Arafi uneru layap haka jing tharbom ka US bat ka Israel une udai ubala simti haswa ba ukhun jong Ayatollah Ali Khamenei un bam smai bat un simti kum un nongelam ba klidu jong kari Iran manta wat ukhun jong Khamenei ru uba kerteng u moitaba Khamenei uneru uladon haka jing saujur ka kejap jong u siliang kala dekut ulah dekut ka kejap kumta kidon ki khubor ki baong ba ulah lek phasumar alde haroshi ukhun jong Khamenei u moitaba Khamenei une udon hapdang ka jing sitom kamet ka phak na ka jing tharbom ka US bat ka Israel dan bob bune udang im bat lapan kit na udwot u daka lingsun private syar Rusia pan ai ka jing sumar yaune u khun jong Ayatollah Ali Khamenei u moitaba Khamenei ka US bat ka Israel ki map ki tharbom bet thar ya ki he sarkar jong ka Iran sngap ya ka video hadu bankut dengan pensai pi na ki ai kidaw ba kai US bat ka Israel ki tharbom ya ka Iran hadu ba kilayo an penyap sibun ba ki he sarkar ki nongelam jong kari Iran menen ka khatnyo tarik ulber arjar punriu ka US bat ka Israel kilayo an penyap yo he sarkar jong ka Iran ubadai pet ya ka songsuk songsingan ha Iran ka kerteng jong une he sarkar jong ka Iran uba pet ya ka songsuk songsingan ha Iran udai Ali Larijani bat ki khubor ke thu ba ukhun jong uru la yaplan haka jing tharbom ka US bat ka Israel ya ka jaka sa jong mentakas ni ka khat pratrik ulber argar punreu layo jing tip ba la kalon yap sa wei u he sarkar jong ka Iran ubadai intelijen minister jong ka ri Iran u Esmail Khatib
uneru ulayap mendakas ngi ka khat phatrek ulber arjar arpunreu naka jing terbom ka US bat ka Israel Prime Star jong ka Israel Benjamin Netanyahu ulong baka bor sencar ha Iran kalajan klem kalajan prah ka bor sencar ha Iran tomta ngan batai pi ya ki dau ki ba penlong ya ka US bat ka Israel bakin hertma ya ka Iran ka dau ka banengkong kalong ka jingkwa jong ki pajba nong Iran ban pen klem no ya ka sarkar Iran kumta ki pajba nong Iran kila yaki ban pen klem no ya ka sarkar Iran nrei haga yaki jong ki pajba ka sarkar Iran kala penyap na phang kala ai ka jing saja ka bateng ya ki pajba no yaki ki belaya yap ha ka jing penyap jong ka sarkar Iran ki pajba ki belaya yap ha ka jing penyap jong ka sarkar Iran kila palat ya ka live ho hajarut dena kane katau ba u Donald Trump u presiden jong ka Amerika ulaya wer yu Netanyahu prime star jong ka Israel ban hertma ya ka Iran ka Israel kalau dai lupakan nongsun jong ka Iran ka Iran kala long nongsun bat kari Israel kumta dai na kane katau ba u Netanyahu ula menjur ya ka jing ong jong u Donald Trump pan hertmano ya ka Iran kumta haka arpratrik unai rempang arjar punreu kala sedang kane katma US Israel percaya ka Iran ka jingaki jong ki pajba ha Iran kawe kadai ka jingkwa ban penklem no ya ka sarkar Iran namar baka sarkar Iran kala sencar dan bor ka sarkar Iran kala bamsap laki-laka dena kane katau bagi pajba no Iran kala mi hikmat banaki percaya ka sarkar ban penklem no ya ka sarkar Iran nrai ka sarkar Iran kala penyap na phang kala ai da ki jing saja ki bateng dak basden pasi barsiat na phang ki pajba no ki dena kane katau ba Donald Trump ulah dek mahamupa nadu ubnai Desember Januari kumta detat ha ubnai Februari ha utarik ya ka ba unsakut no ubnai Februari Donald Trump ulaya wer yu Netanyahu ban hertmai ya ka Iran sakawe kajing yaki ha Iran kadai namar kajing herplat kayu ka kuat kari Iran kaladuk ki pajba bun kaladuk namar kajing bamsap jong ki he sarkar jong ka Iran dena kane kadau kan baki pajba no Iran ki sayaki nrei kajing ledan bor jong ka sarkar Iran ban penyap ya ki ru pajba ki bayaki persa ya ka sarkar kane kala penbitar ya kiri ke klan bor jong ka partai kum ka US ber ka Israel kajing penyap na phang jong ka sarkar Iran ya ki pajba na ki kalapan ken ya ka human right dena kane katau ba Donald Trump ula bitar bat ula hertmai ki Iran menta haba ka US ber ka Israel ki hertmai ki Iran ru ki thong bai ya ki he ba ki thong hot haka jingyal thmate kiri-kiri ki pajba ru ki don hi ka bayap nrei ka jing thong jong ka US ber ka Israel kamut David yaki he sarkar ka Iran te ka su terbom na phang ya kari Israel ka terbom na phang ye ki rupat ba nrei ka Israel or ka US te ki target be ki he be te nakaleng ka junga nga angnut bat ngarakwa bagane ka thma US Israel percaya ke Iran kan kutno namar ki mensim ki koridor Middle East kila jab laki-laka te kermen makane ka thma US Israel percaya ke Iran kan kutno to boleh un sumar un dalam dekat berni ibai tong ni dai ban ya bu jing dai khang makane ka thma Middle East kan kutno
Bulai dalam terkat berarti mensim tu koridor Middle East. Te nakalen ka junga ngam kwa ban kran jrong nomor ga syukran direct kumne te ngam tip ka sound nga ka clear nomor ba ga syukran direct kumne nga klem tho script kumta nga syukran direct te parlok khublai sibun khublai sajarngu ngesai siam biang haki beberki video.